Play pi baro, ipilang sabhay pi sa pijit kami, bagi kubor baman kasi. Kumbala Juliet manla usnem kata baka Rbyf Youth Federation sengkami kajupen ko Burom ya kitu ki Samla ki bawan syakmat haka SSLC examination kumta habayadei bet kite ki Samla ki balawan syakmat haka SSLC examination arhajar arho ka Rbyf kalapen ko Burom ya ki khat arngut ki Samla pule na Rbyf ya ka ba ki lapen ko Burom ha district library nongpo Halor ke jing Pynkup Burom ya kita ki khat arngut ki Samla la sakhi da ke jingdon uda sakhyat bha lamari MLA Mauhati bat uba longru kum umentri sarkar haringkat ke jingadon lang uba Meryl Bonds aim MLA Nongpo uba Jason S Maulong MLA Umsning nangta uba People thank you President ka Rbyf sengkme lembat ki wede ki riurang ba na Rbyf Habayadei bakate ke jing Pynkup Burom nya kite arngut ki Samla pule uba People thank you laong bakate ke jing Pynkup Burom nya kite ki Samla pule bawan syakmat kalong banang kentiu ki kampule puthi hapo ka district bat haju kapor ban penslori ki Samla bakindang yai kiu ha ki kampule puthi Ngakwa ro panai kibelai ya porok ini ki Samla kena school ki bala pos khmat hot kumbang presiden mene khmat bala kren ba mok ibun ki don ki hajar ki 2000 na se ki kena ki pos khmat hanre da ki stot jimut ba da dunia sulem lang ki don khatar mut hawni ki bala jit banyo ki ni kusnam ki ba per na ka bata ka trish tom ka jopi da so banai ka jing kuble ka bakhra ya pi baro iwe ya kane ka jing yo ka jompi mo ka achievement ka jompi ka phila yo te congratulations mo nga kermen scam ba kane ka jing yo ka jompi lang ba ka jing tristo kan long ka ban motivate so ya ki we pat ikna ki banang mo barang don ki banang sa hap panle ya kane ka jom exam ka phila ba ha ka jom ka poro nga kermen ba kane ka jing le jong ka Rbyf ka numlong ka jing le ka pan so sarong pat ke Tentang hak jingim habang itreshkom ngiyo ek achievement tengiyo ka jingero ni gibreu dan teman sim sosoro ba nga permen ba kani program ko bangile kani program ko panyai menta kanum dei panlong ka ban so sorong yapi andre ka de banlong ka ban motivate so yapi ba pintre sitom so namar ka por jo pikirang jorong rasma dengan permen ba kani program mo da ka jing so ngo pada ka jing so sarong pangidon kum ka Rbyf kaseng ka perkhat na ka benta ini kita kampan motivate so ya ki kon sama namar ba ngitip mo ka perthai mo benta kidai ki Samla ki bala pan kopap nene ki bala pan ya bet bodin ya ini ki teknologi ko per ki badon benta hakmat jongi apo perthai tapi kidai ki lawai jong ka jat perri lawai jong Rbyf district lawai jong ka state Meghalaya Bawai pat lawai jong kari India jong ini borok kawai. Dengan congratulate kepi hari ini kesini, bagi kermes ke makan penanya kipor Yusufmat, pinalong susu kiba 3 minit, bat pinalong susu kiba kiu kam cekmat susu hari bertali per joki. Temene don ibala keren cekmat mo, hari jing late school, mana hari jing wat, hari jing nang jing start. Kemudian setiap tang kata kecing pulekot dan hari jing nang jing start kebapen seluruh yang ini, dan kebapen penlong yang ini kiba long susu kiba ya ka jumut berkat hendai ki extra curricular activities mau kiwai kijai kam kiba don hakilai kiba per piniro kide kilai kiba don kam bani sim benta wa da don kasap nam don ro undai ki sim benta ka dei kiba don kam kenang ba kan long kaban kum ka exercise ya piro kapan pos kemat sekarang. Ngani tu itu ngah kapor madang late school ngah ngambil kena start kumpi ngah meneng nang itu kana apa di baju son ngah tu 65. Pediam ni kena kau. Pidi saya itu bukan saya yang bohong. Bani kuat, bani iba, kani kalum ni kau bukut tang tang. Kira kuat bani. Pipas bah ka secondary school living certificate. Kita metrik bangsa je kuat. Biar cepat.
dang le ha ke kelas 12 pinang wan ha ki degree le ne ki line di prepare pin le na try ka pin policy tu ki kerdan na try ga ne national education policy ke batmai kan long in place pin subhan pen krek na ba ka policy kala change menta na try ban kut ne December kila notify but kuno ban pen terekam ya ga ne national education policy ke batmai the feel we happen long adapt ya kan ke situation ke batmai imdei ban kendit kum di khamtam gini ki bala pas ba sakmat pile ken happen long well appointed yele de kumno ko pen kre oi pinang la banang le ha haki por di banwan ikwa bani bagi na school ki jugi apin la sisya ban wara e kan nam ke Burom hapo ban ke thamri bhoi ki kari bhoi ki jugi ni samla sadin Tadagin Aidin happy por kibalale. Kum ka district ni lagar tap arpusan snem house nem agar kan niyo. Kum ka Rbyf district ni layak inti. Hagiriya inti lengba ki nong yalam ki jungi kibalaya lam hagi por kibalade. Lalu ko por administrative unit mengiyo eka Rbyf subdivision iyo eka Rbyf district ke jungi eka south ku Jun kat kendai spa kendai ku ar. Pak kilayak. Kilami kinong yalam na po ka district ke jung kilami kibadang di basta iso sarong iba Germanic sim di IAS menkong di namorong ikong di RCM di namorong MCS University ki bapher ni ki college ki bapher go fire dara kade hang ni hapot jilla na sabar barngai ba kani ka jing 3 shitom jong phi kanang beten kamde ka mashkut no hang ne namar ya kanu haba fitre minot be fitre shafi ai ta ka hard work ka dedication try be video khali to so jing job kamlong e ka ba he haba ngapai ba kini ki khar ngut phidi belong kata ka inspiration phidi belong ta ka nuksa nam ta ki para hinman nam ta kini ki para marjan ba kumno phio khai uni so jing job phidi man batai ki kalenti ba phiyai kumno kanu fi sacrifice kanu ka jing 3 shitom kanu ka jing 3 minot jong phi bar ngai haba phi kener ke ti kum gane ngai ba mde next ba kum kani ka program nim don khan ar kanang increase yo nak ar saki arpo san pongut ini ban mi kum kita nang ni na po district ban sa kawai ko bon ong ba habang ipek nam ta ka district ba ka state hi haba kidi kar ar kalong ka e na lawai go pernai namar ngatep ba phi mi nang ne phi la ya pas bha don na peneng jong phi ki ban lek ki course ki ba pher ki la ban long ki course ba professional phi la ban long ki doctors phi la ban long ki lawyers phi la ban long ki ba phi man ga jing em jong la de ban ngai nga tu ba nga ju ong bi na ka por sa ka por nga ju ngai ha ki lightly ki yong ba ka hard work ka dedication ba ka balai ba dong kam ka discipline na phi long discipline ha ka no ka feel ngai nga phi yo khai